Ikanay kajing syaksan jong ba Arden bilar besiomay kita apoy hadu ba Drew ho kanta tam kamdai ka ba sting kamdai ka ba som sting ini bangin su slow ba kabiang ya iba insyakan hadu Drew ho kanta tam kamdai ka kanta ba kanay ka sarkar jong iro kamdai ban ngau ya kanay ban lai bat kham tam kini ki MLA khasi para khasi jongi kini bersutu bakane ka job reservation polisi la don kam sya ban pek benia ban kelai ka ban kham ban bahaya ka namar lada ka yailong hi kumne kumba ka julong kala no siang hadu kata terajur pai khasi jongi mata wanang roi wanang he katung kane ka sukses pelada se dang tan khatsau khatsan lak re ka letes mentang ila badong upai penriu kasih jengi lok don kumba kumno hakikat kendai lah deh alor kita konong rim lada ngimpe bahan no mata ngimpen baik no mata kalong kajing nyan siliang bat kanom yaha lada ya ka konstitusi yo kari India la ban amen da kispa sin balai ya kene ka job reservation polisi tang sisin asin rumlong ban amen lane ban penbaik tinggi kentu let's say kene ke jeng bom kia jong kini ki MLA kasih jongi ki bom not ban kren apo assembly tinggi kentu ya phiro kum ki MLA jong kene ka jaj beru kasih jongi lada phimnot ban kren apo assembly wan no hangne ha jaka badan ba Arden wan kren lang no hangne ngenya penlong assembly no hangne spor lada phimnot chatai cha assembly ngen kren hangne lane la pida lada kam long ya phi ban kren let's say phim like chatai te wan chong cha than lang na ne la do ba Arden la chong adu rupo kanta let's say undang chong bon biang ki kanta la da phi phim yo so te kan bahas pun ai phi ba phim sokhia ya kane ko long ka jing so na liang jong iro ba khun samla ben hakaneng yo iba sini ki pus ki balai apo hai kane ka hai ko jong kami khalia tang woi khasiru ngim yo ibo don hang to la su don tang dak woi pat kiles de kane la kta sang yo i la ki jong khmat de kum kane ka jaj job reservation polisi la don kam kate ban baik de halor kta konong rem isu kentu bala daya hap le ka badan kam bat wan khmat kine ki amle khasing ngin ya pen bah ba phin le ka badai ban le ban baik no ya te job reservation polisi ban dai ban butang dai ban le no namar kapor ka dai menta dai so no menta dai ban le halor kta konong rem ngai